Kelabandai gasin ke bakhdu jong snem arjar sau shangi ki parlok rawan baro ki baju late khwai te hagani ka video ngan pen sngo bat ngan pen tip ship ak be de ke jing kop khwai dok kha ka bansa longa po west jainte hill district kata kabala penyai da ka west jainte fishing and multipurpose association but kecaka kande hapo kapung jung ima Elias Muxer kabadei hapo kashnong mensngat motha but yagani ka jingkop khwai dok kha ban penmi fun ya ka community hall but kumjuru ka dorbar shnong hapo mensngat west jainte hill district telakapat shabaro ki parlok robon ki baju ej baju snotnat ban de shimenta hagini ki jingkop khwai subhaban ya late ban shimenta kumshimenta ban yarap nagabanta ban penmi fon ya kate ka community hall jongka shnong mensngat mutha te ngathrai kanamdei than e tang nagabanta ki price ki jongi ndrei kumshibanta ban don ktilang ha kbayadei bat kejimpen mi fon ya ketika community hall tenginya late baro nagamta ketika fishing competition te lada uno na pedeng jongi lani ino na pedeng jongi ki babha kanu sip ninyo harangkat ke buskit kata namta first prize ndi sanlak tangka second prize lailak tangka but third prize undang yo arlak tangka hendai ka basotanan hangni ka long nadu kerdan ka basau hadu uba chispa nadu kerdan ke basau hadu ka kerdan ke bachispa ki parlok rawan kindang yo ya kasong pisa ke ba marshilak tengka kata ke basong tenat hadu kata ti saisin pan ngakerpat jadi parlok rawan shim ya kene kalat ke kabu ha ketiga singi kata ke bedei ha ka arplai terik benai bakhatwei arjar opsau bat kapor ke pen khwai ya ketika jingkop khwai dok kha kan sedang nadu kapor shipo jemen step hadu lai steng janmit bat kador jong ka tiket ya ketika jingkop khwai dok kha kan dei tang 10,000 tangka shiruyang lane wei khwai bat shishuru ban pen sultanan ban pen berngia bat kumjuru ban yaki nong yishimanta kamtam ki parlok rawan bat kumjuru ya ki paiba nongwan sakhi lane nongwan pitkai ha ketika jingkop khwai dok kha nagliang jong kinong punyai jong ketika fishing competition kila shimru ya karai bakin penyele kai ya ka lucky draw ti hagani ka lucky draw sap ha ya phi ki parlok rawan bat kumjuru ki paiba ki ban salet ban shimenta lane ban thiet ikte ki ticket tang na kamta ka lucky draw na kamta ka first prize pinyo ya ka kali alto keten brand new first prize ha ka lucky draw da ka alto keten brand new lane ka pisa lai lak tangka bat ubar unang yo shilak tangka bat hadu balai unang yo san phawajar tangka bat nakamta ka dor jong ticket ha ka lucky draw kabdei ha ka arfly tarik nai bakhatwei arjar opsau kan dei laispa tangka shi ticket bat sanspa atli ki ticket laispa shi ticket bat sanspa atli ki ticket ti lakarpat kamtam ya ki nongsong shnong ki pait ba ki baju baju sotanan ban late pit kai ha ki jingkop khwai dok kha bat baju sotanan ru ban khlai la ga jong kano sip tiasma ban late ha ki singiru khnang ba kano sip jung phi kan yu thu pi ha to kalong kano sip ka babhane ka basniu saisen pan ya ki parlok rawan ki baju sotanat bani shimenta ha ki jingi kop khwai dok kha late ha ki singi kata kabde arfly tarik nai bakhatwei arjar opsau na kabenta kite ki shispa tli ki shilak bat nakumta ki first second but third prize ru kumju ti kumbangala pan singo bat ngala pan batai phi ngamta ki prize kermen ba phiru phinlong wei na pedeng kite ki nong job tangkatahi ya ka bamenta lada phidang dei ki batmai ha ka video bat channel junga subha ba phin ya share like bat subscribe na komenta kiwei pade ki khubor ki banangwan khublei shibun